khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun jong ki nongñiah taxi na kylleng ka nongbah Shillong kynthup ïa ka Rynjah Taxi Service Association, ka Smit Taxi Association bad kiwei kiwei ki kynhun, hynne ka sngi ki la pynpaw ban ïatreilang noh bad ka kynhun ba la lam khmat da u Bah Wandonbok Jyrwa, ka East Khasi Hills Local Taxis and Welfare Association. Haba ïakren bad u President ka Rynjah Taxi Service Association, u Bah Pynsuk D Uroi, u la ong ba kum ki driver ngi ïakhun ïa kijuh ki mat bad dei halor kane ka nongrim ba na ka liang ka jong ki, ki kloi ban ïatreilang noh bad ka kynhun jong u Bah Jyrwa. Na ka liang u President ka Smit Taxi Association, u Bah Tur Shaphrang Rynjah, u la ïathuh ba ha kine ki por ba la dep ki don la ka jong ka kynhun, hynrei haba peit ïa ki mat kiba ki ïaleh, u shem ba ki dei kijuh ki mat kiba ka kynhun jong u Bah Jyrwa ruh ki ïakhun. Bad kane ka pynlong ïa ki ban shim ïa ka rai ban ïatreilang noh kawei, namar ka jingïatylli ka pynsuk ïa ki ban ïakhun ïa kino kino ki jingeh kiba ki driver taxi ki ïakynduh. Phi ïa ka jingshisha kam don kano kano ka jingïatreilang, ka jingpait ïapra. Namar Bah Jyrwa ruh dei shakri paidbah, ngi ruh ngi dei shakri paidbah. Te ngi kajuh ka motive ngi trei phi ban shakri paidbah. Te ha kaba pynlong ngi ban ïatreilang mynta ka long halor kane ka issue ngi la kren. Te ngi shem ba ka issue kaba ngi ïeng lang ka dei kajuh. Te ngin ïatreilang. Nangta hi. Na mynta ka jingbha, ka jingbiang jong para driver. Ba ngi dei nongïalam jong ki driver. Te ngi ïeng na mynta ka jingbha jong para driver hi. Te mynta mano mano ba ïatrei ka association jong phi, ka don katno tylli ki shnong kiba kynthup lang? Na ka Rynjah Taxi Service Association jong ngi don saw tylli ki line, ki stand ki don. Na Rynjah sha Ïewduh, na Rynjah sha Nongthymmai, na Rynjah sha Nongrah, na Rynjah sha Nongmynrei. Te ngi don kumba 100 tam ki driver. Te ngi dei kawei ruh ki association ba khlaiñ. Te mynta baroh kine ki? Hooid, kine ki don. Namar ba kam da don kaei kaei ruh kaba ngin leit na ka jong, hynrei ka jingshisha ngi leit kajuh hi. Namar ngi haba ngi wan shane ka mut ngi wan hi kum ki driver taxi. Te ka mut lada i Bah Jyrwa i leit i ïaleh ïa ka thong, ka mut na ka bynta ka jingbha hi jong ngi ki driver taxi bad ki trai ba buh taxi. Te ka mut kam long re ba ngin ïaid na ka jong ka jong, ka dei hi ka lynti ba ngin ïatylli lang kawei ba ngin rat ïa kaei kaei ka jingeh jong ngi hi ki driver taxi bad ki trai ba buh taxi. Namar ba naduh kum ban shu pynkynmaw khyndiat, naduh ba la ktah une u COVID-19, ngi la shem jynjar shisha. Namar ba la shu siew kai kata, khlem ïoh kamai. Hadien ba la ïoh ruh ïoh tang 50%. Mynta pat kata ngi hap siew lut baroh khoit. Ka dei kaei kaei kaba ngin ïa hap ban ïa cooperation lang baroh khoit, khnang ba ngin ïaid shakhmat, ba ngin ïaleh, ba ngin pynpaw sha kine ki bor ba halor ba kin pyrkhat lem na ka bynta jong ngi ki driver taxi. Tang kata hi.